ba katba ka dang ïa bteng, ka jinglut jong ki shipai ba ki tank Russia ka la nang jur rashah. Ha kane ka video phin lah ban ïohi ïa kane ka tank jong ki shipai ka Russia ka la shah pynbthei ïa ki nong Ukraine. Bad ha kane ka jingjia ym tang kane ka tank kaba la shah pynjot, hynrei 40 ngut ruh ki shipai jong ka Russia ki la duh ei ïa la ka jong ka jingim ha ki nong Ukraine kiba la ri kut ïa la ka jong ka jingim. Kane ka jingjia ka la jia hadien kham slem ba ki shipai jong ka Ukraine bad kiba dei ruh na ka 25 Airborne Brigade ki la ap ktem ïa ki shipai ka Russia kiba thmu ban leit sha ka nongbah Kyiv. Ïa kane ka video la post da ki heh shipai jong ka Ukraine na social media. Hynrei ym pat shu lah pat ban pynthikna lane ïoh jingtip ba kumno kane ka tank ka shah pynjot. Hynrei la shu suba ba ka la shah pynjot ne pynbthei ha ki anti-launcher jong ki shipai ka Ukraine, lane da ym dei kumta ha u landmine lane u bom ba plant khyndew. Wat la ka ri Ukraine ka long ka ri kaba rit ban ïanujor bad ka ri Russia bad ba ka long ruh ka ri kaba tyrwa bun shah ban ka ri Putin, hynrei ka jingtrei shitom, ka jingkhynduh bad ka jingstad jong ki briew shipai ka Ukraine ka la nang pynjemkhnat shuh shuh ki shipai Putin katba nang mih ki sngi. Bad kumba phi ju sakhi, naduh ba kane ka thma ka la sdang, ki shipai jong ka Ukraine ki la ai ki met bad mynsiem ïa la ka jong ka jingim ban ïada ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap, ki lok ki jor, ki khun ki kti, ki bai ïing ki sem ban lait na ka jingshah ring mraw u Putin. Hapdeng kane ka jingïaleh ym tang ki shipai ka Russia ki la jot, hynrei phew hajar ki nongshong shnong jong ka ri Ukraine, kynthup ki khyllung khynnah, ki riew tymmen, ki riew samla, ki la duh ei ïa la ka jong ka jingim tang na ka daw jong kane ka thma. Khublei shibun.